kajing kata bansha weng na bamsha weng kata ka song ha ka how chairman jong MDA how chief minister ya kata ngamla ban komen ai Henry ngi kum ka parti ngin persang ban trei hala ka jong kam ha kan ko pusion ke bangida ha ka politik hi ka politik ka deba mlong ban suthia kaskor di ban skap be tengi kong ka parti hi kajing ya join jong ki laingot syak NPP ngingim la ban common AA namar ba katu ka de internal matar jong ka NPP yangi UDP ke bangila ban le kalong kum ka parti ngin kum ki MLA ngin persan ban tristom na mata kajing bijing pai ba ngin persan ban tristom na ka banta kajing bijing biang jong jalla kaya makasih ijong piba nak bagi parti kim sim join siapa ke regional parti mereka join siapa ke NPP kaya makadaw ngan ong pi kadaw kolong tang kan ko way ba ki parti ki ba he ki don la ka jong ideology but ni pat ki parti riulum Kilayo ihi kaba kameng hi kalong ba kibriu kilayo i ba kaya labun tulik election ngi constant bitang po kasi jintia ka base jomni shagaro kabran arp south league constituency kamdon tekane imat ka pelong ikiwei pat ki MLA ba ka parti UDP namar ba kamdon base shagaro imat kanum lahi ban sinsyar marway lada ni join ru kata ka digajing i ka personal opinion ka jong ande spokesperson jong kita ti laingot ki ba join ya ka NPP ki kila batay shay kada ba ki join sya ka NPP na kabanta ka jingbit jingbiang jong constituency tengangis ken ba amdan da kiwe pat issue kadai tang kata ka issue kuma ong menne ke pat ka ba kia deal kia kren haka ba ngam yoi ngam laban suppression yak ek ba ngam don kisakik sabut ki bang ong kum tukum ne